ngai U Blei phi baro ke basngap ke tin ke so Blei ni ke sngi ngai U Blei phi ke kerteng ke Jesus Christ deng sngo bhai ke balong ke sin ke ning kong phi snap ke tin ke so Blei lingbang ni ke channel ngap deng sngo bhai phi ke kerteng ke Jesus Christ Blin ke khui phi ni ke sngi Blei un pen man bhai phi nang ne se khaman haba phi snap ke kular ke tin ke so Blei ani ke sngi doni ke tin ke so Blei ke balong ke kular ke so Blei ka bangine puri ni ke sngi phitip ne em ke ke Blei kular ke tin ke so un pendap ya kata hagi ta ke bangnya yo tangini pai pangai ke kular na ke tin ke so Blei ke bau kular kumni na ke kitab proverb kalong ke khat sau ke khat we ke tin ke so Blei kong kumni ka ying jan jong u Bad kan Phuh ka ying jan jong u Bad kan Phuh U Blei kwa ba ka ying ke jong phi kan Phuh nang ne sakman U Blei kwa ban pen Phuh no e ka ying ke jong phi ban pen wan dori ka ying ke jong phi ban walam ni ka chingong ka we ka ching song tho jingmot ka ching ye ka ching man ba ka ying ke jong phi U Blei kwa ban le kum ta ka ying ke jong phi phitip ne em Jesus udon ka bor ban te ka ying ke jong phi namaru la de job yu satan la mi pat ne ka ching tep udon ne ka bor ban te ka ying ke jong phi try ula yo ke umat ke jong pi ke jing jin jar ke jong pi ke jing bom yo sto jing mot ke ying ke jong pi u yo to ke jing kan ram ke jing yale ke ying ke jong pi to ka ram ke jing kerdo ke ba pi mat to ke thma ke ba pi mat ke ying ke jong pi baru try om tang bo yo u kwa ban le kam ba ke ying ke jong pi ban na ga liang ke jong pi ka long khot sngo ba yo Jesus Christ ka long ying ke jong pi kaladi ko por ban khot yo Jesus ba un rong ka ying ke jong pi pitip ne em Jesus un rung ka ying ka jong pi de haba pi ningkong pi ai ka don ka jong pi shau Jesus Christ abo Jesus Christ u yo ban song ka don ka jong pi u hi un rung ka ying ka jong pi daga bangan ai nuk sa kum ni haga Bible kinu ki breu ki ba khot yo Jesus Christ ka ying ka jong ki u Jesus u jule kamba ha ka long ying naga long ying ka ba pai ka pra shi ka ying ka ba yesu tho jingman ka ba long ka we naga long ying ka ba pang ka ba shitom se ka long ying ka ba khia na ka long ying ka bom ju don jik sok bom don jik ben se ka long ying ka ba dap ka jing kamen na ka long ying ka ba don ki ki bom sutna se ka long ying ka ba don ki ki itna utaw di utrai ba la ban le kum ta ka ying ka jong pi na maruang ye ka ying jan jong ba hok ye ka ying jan jong ba bet nan pen Phuh ong utrai khot sngo ba yo Jesus Christ ha ka ying ka jong pi kala de ka po ban invite no yo Jesus ha ka ying ka jong pi to ni pet nuksa ka Bible ki priye ki ba khot sngo ba yo Jesus Christ ja ki kamba ka ying ka jong ki ni pet nuksa shwa da Jairus udone ka khon ka jong o ka ba pang stang ba kan yap no henry Jairus ula let show Jesus Christ u khot sngo ba yo Jesus ka ying ka jong ong ko Jesus wan ha ka ying ka jonga namar ka khon ka jonga kapang stang bakan yap no about Jesus Christ urung ka ying jung Jairus upen khia e ka khon ka jung Jairus kata ka bapang kala yo khia kawan ka jing kemen kawan ka jing sok ka ying ba plat ye ka ying na ka jing yap de namar bo Jesus Christ urung ha ka long ying abo sa khayos u khot sngo bhayo Jesus Christ ha ka long ying ka jung ka long ying jung sakhias ka de long ying ka bom judan jing sok ka bom judan jing kmen ka badap tag ka jing sneo ka badap ka pop ka ying ka jung en re bo sakhias yala de hi IT ka jing em jung show Jesus Christ baru khot yo Jesus bo unwan ka ying ka jung abo Jesus Christ urung ka ying jung sakhias la yo iba ka ying jung sakhias ka kalalong ka ying ka kmen ka sok ka ying ka ba lakarku Baru Jesus Christ ong kumneo sakayas sa kaklimat ka burong ka ying ka jung sakayas. Uang hagadi ka sngi ka jing pen im kalawan na ka ying. Ano rungu Jesus ka ying ka jung piro. Na ka ying ka bom judan jing sok bom dan jing kemen. Sa ka ying ka badap jing sok ka badap jing kemen. Abo Jesus Christ rung ka ying ka jung pi. Ka jing pen im kalawan na ka ying ka jung pi. Habang ka jing pen im ka umon. Ka jing pelai ka jing pen kia ka jing pen im ka jung Blei. Kan wan na ka ying ka jung pi. Pitip na ema bau rungu Jesus Christ ka bor jingdom ka haban pet na ka ying ka jong pi ka bor baman ka haban kinriya ngaru Jesus uli tau ba klain bor tam ma perthai o bala job e usatan bala job e ka pop bala job e ka jingyap bala job e ka jingdom bala job e ka nangshon la da rungu
un jablot ya ka bor jingdom ka bakta ya ka yeng ka sem ka chongpi ai nuksa ipi kumju abaga Martha ka Mary ki khot sngo bhai u Jesus aga yeng ka chongki ki doni upara u jongki u balayap u Lazarus u balayap la tep yu Henry habo Jesus uwan upen impat yu Lazarus balayap habo Jesus urung ka yeng ka chongpi ke bayap kan impat laga jinga dei ka chongpi si tengah kalayap ka jing i le se kam dan shu ya kata ka bayap la ban pin impan ya kata ka jinglong ka ba sniu ka jinglong ka ba baman ka ba don haga ying ka chongpi la ban wengi kata la ban pin impat ya ka Longïing ka chongpi la ban pin thmai pat ya ka ying ka chongpi la ban pendan buram pat si sini ka ying ka chongpi la ban dei pat ya ka ying ka chongpi haba ka don ka jinglong ka we ka jing i ka jinga song tho jing kan wan ka jing ka khu ka chong play kan rung ka ying ka chongpi haba pi khot sngo bhayu Jesus ai pi sa ka wei pat ka nuksa ro kumjo kanung ka jing khawai songkurim po kana Galilea kabala khot sngo bhayu Jesus haka sngi jong ka jing ya tho songkurim ka jongki barabo Jesus urung haka tu ka jing khawai songkurim kansan ka don ka jing lutno jong ka wan hapding jong ka jing khawai kaladi ban ja buram ka jing khawai songkurim namar lut ka wan Henry namar bo Jesus udon haka tu ka jing khawai songkurim uyo i bala lut ka wan ru Jesus ule kumno uyada na ka jing ja buram upendap ya ka jing duna haka tu ka jing khawai da ka ba upen kelawan ya ka bat u ai ya ka wan ka ba batam ka ba bang ka ba Jesus anoi phi uyo ban rong ka ying ka chong phi un ai ka ba batam ha ka ying ka chong phi la phi sngo ba ka ying ka chong phi kala blood sngo ko ba kala ja buram sngo ba don ka ek ba duna ka ying ka chong phi aba rong u Jesus aba phi khot yo po yo Jaka u Jesus ka Longïing ka chong phi kata ka ba blood ulawan pen kala ka thiang kata ka ba duna un pendam un weni ka jing lai ran un pendap yo ya ka ying ka chong phi da ka buram ka chong kala di ka por ban khot yo Jesus ha ka ying ka chong phi kala di ka por ban ai ka don ka chong phi ning kong so try ban shanya ao ban nge yo ban pendam no ka jing im ka chong phi baro cho ban khot yo ka ying ka chong phi ni i ka ying ka chong phi kinja ki kamba kombala tho ha ka tin ka chong blei ya ka ying jan jong ba ben kan pho ya ka ying ka chong phi kan pho nang ni sakman kan itna kan dap da ka buram ka chong blei kan dap da ka jing ka khu ka chong blei about Jesus uyo ban rong ka ying ka chong phi enjoy yo Jesus ka ying ka chong phi le comment baru Jesus ka ying ka chong phi pediang sngo bhai o ka ying ka chong phi ai bu long ukhle jo ka ying ka chong phi ai ba long updeng jo ka Longïing ka chong phi phi pediang yo phi nge yo phi shanya ho phi pecho un long updeng jo ka Longïing ka chong phi nang ne sakaman ublen ka khoi bi ne ka pol don updeng jo phi pang phi tom and dwai bo play un pen khia e phi plen ka khoi phi ne ka por ni ne dwai ngawan khamat jo me ko dwai ne ka por ngawan ban dwai ne ka bantai iwei pui ka basngap ya ka ktin ka chome kala di ka por bangin khot no ya me ka ying ka chongi balai ba kanrum kanram ka ying ka sem balai ba pat ba pra ka ying ka sem ka daw ko long ba mim simla yo Jaka ha ka ying ka chongi nila bu ya me sharut baro chakata nila le sting bat me nila le bom su nyew ya me ko prai de ne ka daw kanrum kanram lut ka ying ka sem baro sikatang ila shusan ya ba ila di ki jingmut chik perkhat chungi kala lek lut tang siki eke ke kim jado om shame dina ga daw soitan u yo ban rong upen jot upen pai upen pra u to lut e ke jingkar khu baro ne ga yi u to e ke jing kemen u to e ke jing sok u to e ke jing i u to e ke jing kwat jing khia ne ga yeng namar ba nila le sting bat me ko try kani diga sngi ka bangi khot no ye me wan ne ka dok no ka chongi wan ha ga yeng ka chongi i pdiang sngo bhai me ha ka Longïing ka chongi naba dei tang ma me bala ban tei pat e ka Longïing naba dei tang ma me bala ban thau thmai ka Longïing dei tang ma me bala ban pen khia e ka jing pang ka yeng dei tang ma me bala ban walam ni ka jing so tho jing mut ka jing i ka jing long ka we ka yeng ka sem ka chongi dei tang ma me bala ban pen im me ki khon ki kti dei tang ma me bala ban pen im me ki kurim dei tang ma me bala ban pen bai e ka jing bam ya so tho jing mut dei tang ma me ko trai bala ban
walam mi ka jinglong ka wei biang ka ying ka sem jong dei tang ma me ubala ban pen eternat ban pen phu ban pen wan dur ka ying ka sem ka jong try ngi khot so bai me rong ka ying ka jong ka try long try ma me ka ying ka jong ka ying ka jong sin shar ma me ka ying ka jong long ma me u khli jo ka ying ka jong long ma me u nong te ka ying ka jong sin shar ma me ko try ngi thung e mi me ha ka ying ka jong ka try chi so lai ko pa ni don kam ye me ba men rong men sin shar ka ying ka sem ka jong ka try a blai ha ba me rong me ha ka ying ka try ha ga haba me rong me ko try ha ka nu ko Longïing ha ka ktin ka chume ka bangia puli ko try ki juja ki kamba haba me rong me ha ka ying ka jong ka senken kurim jong Petrus la pen khia ya ka haba me rong me ha ka Longïing ka jong Mary Martha u Lazarus balayap la pen empat yu haba me rong me ha ka ying jong Jairus ka khon jong ko pang la pen khia ya ka haba me rong me ha ka Longïing ka jong Zacchaeus ka ying ka bomdon ka jing sok lawan ra jing sok jing kemen ha ka Longïing ni ko ha ba me men rung ka ying ka jong ko tuai ni tips scam la de me rung me kan phu kan eternat kan wandur ka ying ka sem ka jong ko tuai a blai rung me ko tuai ka Longïing jong wei pui ka basngap ka ktin ka jong ka por ha ba me rung me ka ying ka jong ki pork so ki por baman ki hab ban pet ban kemria naman me doni ka por ki ikhtiar ko tuai mela job yu shaitan mela job ka jingyap mela job ka jingtep ko tuai mela mipat ka jingtep ko tuai rung me ban pen empat ida ka layap ablai ban pen khia ida ka bang ban pen thmai ida ka jingadai ban pen wan duri ka Longïing ban pen wan duri ka jim ban pen em lot ida khot ju ka ying baro ablai pen em ka ying ka sem ka chongki ko tuai dan sibun ki bala jenjar palat kila chu smosi bai ki chu yam ki chu ritmen sem ki chu kuslai bai ying namar ki ka jing ki ba na ka jing ka ying ka sem ko tuai ji sob lai tuai wan ban pelat ki na kata ka basniu wan pelat ki na kata ka te ko khum baro ka saitam la te ki de ki bor jing dom baro ka ta ko tuai weng no e ka jing sniu weng ka jing krdo weng ka jing pang ka ying ka choki weng ka jing ka ying ka sem choki tuai rung me te me pen man bha me ye ka ying ka sem choki ko tuai ablai tuai ta e kurim ke chongki ba tuai kin kalabamun kin pai shame pen bet ye ka donut pen bet ye ka jingim pen bet ye ka jinglong ko tuai bat ker khu me un kalong kurim u bat mai ke jingim u bla ker khu ko tuai don ki rangba ki bom don kam don jam men ker khu ki ai ke ka kam ka jam ka biang don ki long kimi ko tuai ki ken riang ka jingim pen bet ye ki long kimi pen wan dor ka jingim chuki pen kalai ki ba kin long ki ken thei ka start ki long tei ka ye ki long kimi ki riu blai try men ker khui ki long kimi ki bom don kam ro ai kam ai chamiki pen khia ai ka jingpang ka jing stom ne ka met ka phat ka chongki ko try don ki khon bai try ki bla sakma ki bla ngop haga kiat ka jing sobha par thai ka jing sniu sei no ekin ne ka pop ne ka jing sobha par thai sei no ekin ne ki pungti a hor jo ka par thai ko try bla yemi ki pen thmai ki pen wan dur pat ka jing em chuki pen phai ki shame ko try ya rap ki bakin wan shamikin laban ilot ida ka jingong ka basne ka chumki baro penthmai kar khui ki ko try kin roy ki man bha kar khu ka kam ka jam ka biang ki khon kar khu ka jing pule ki khon ki kti te ka jing em chuki te ka ying ka sem ka chumki ko try ji sop lai te ka Longïing ju wei pe wei wala mi ka jing sok jing ka ben ka jing so tho jimun ha ka ying ka sem ka chumki ko try ablai don ki riu kan thai ki ba marwei ki bisai ka ying ablai ya shermi ki jinon kam ka chomki ablai ai ka jing ko jing khia ki pen man bha ai kam ki pen roi de ka ying ka chomki ko tuai don ki long pa ki bam don chu ka kmi ablai kar khui ki ko tuai ai shi bon ka jing e ba ki laban sumari ki khon don ki khon ki bam don chu ki kmi ki khpa kar khui ki sumari ki pen dap ki jinon kam ka chomki ko tuai te ka ying ka chomki kar khui ki tuai penwan dur ko metrai ka Longïing malam jing sok ka ying ka sem ka chungki ko tuai na duai ko pa blai don ki badap ka ram ka sha pelat ki na ka ram ka sha ablai ka ba sansar ka jing em ka chungki kar khui ki ba ki lai ram no don ko trai ji sob lai ki badon hap deng ka jing kerdu try mine shem ka jing kerdu ai ki jing kam ka chungki nang ne shakaman try kar khui ki bong pat yo kam ai kam ki try don ki bakwa bandon no ela kalong ying long sem pen kendu yu breu ka badai na kam ta chongki ko try kar khui i wei pe wei ki ba snap ki ktin ka chome ni ka sngi tapi ki de ka snam jme ya lami ki ni ka sngi pen sle pen ko bor pen khwan min simi ki pen roi jinga ki try te ka jim chokki te ka ying ka chokki te ka lawe ka chongki ko try ji so lai
na IT no iki kiti blai ki jome haga kerteng ku Jesus Christ banasa ngadwai amen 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 ngai ini ke kular juga ketin ke jong blai baka ying jan ke jong pi kan Phuh ka ying ke jong pi kan Phuh ang utrai aba pi khot yu haga ying ke jong pi on pen Phuh ye ka ying ke jong pi nang ni sakaman ublin ku kui pi nam ta ka prom ke jong blai amen amen